Kane ka dei ka Yamaha R5 version 4. Ha kane ka bike ngi install ïa une u central locking system. Ngi install ïa une khnang ba ngin lait ïa ka jingshah tuh ïa ka bike jong ngi. Ha une central locking system phi lah ban on ban off, ban buh siren, ban start na kuru. To ktah. Test ktah phi. Test ktah kato. Pah nam pah. Tang kumto la long. Ni siren de uni jong self start, teman ni self start, mynta pat tyndak ka siren. Une u dei u central locking system, peit, une u don jaka on, jaka off, utu siren, utu ban start. Une u central locking system u la ïarap shibun ïa ngi ki nongbuh bike, ki buh scooty, ki buh kali, lada ki use une. U long kum siren kein. Da mano mano kwah ban tuh ne, kwah ban shim ne, kwah ktah kai ne, tang shu ktah ka bike tuh. Ka la pah siren, ka la ïarap shibun eh ïa ngi. Ym ba tang ngi shu buh tang une, hynrei phi lah ban use u GPS. GPS, ym don siren hynrei da ki tuh. Phi lah ban check na ka mobile jong phi. Shaei ka bike ka don, shaei ka kali ka don, shaei ka scooter ki rah. Mynta sngi don tang ine i idea iba khyndiat. Sngewbha phin ïa like, share and subscribe. Khnang ba ngin lah ban pynmih shibun ki idea nangne shakhmat. Ïa phi baroh khublei shibun.